kat nang mi kisngi kat taru ki kam sniu kinang mi bat kharoi hagis nang baper bat ka jingwan rong u drugs kalan nang pen kथा khli su iki bor penya chnang nalor ba ki hapan up met ban te lakam ya ki kam tu bat ka Kyiad Kishnong Umphyrnai East Khasi Hills District kadi ka way na kishnong ki baka surok Shillong Jawai ka Kyiad lengba bat da ka jingdon ka jaka ya dia ya thiet halatsment kala Pynjur bha ya ki kam sniu baharukom Bon sin ki bor snong ki seng samla ki seng long kmi bat ki bor pulit ki trei lang ban te lakam ya ki kam sniu baper ha kani ka jaka bat kumta ban pen janai bat pen tulun su ya ki kam kini ki ar kun hon ki la poisha ka jingmut ban thau no da ka village defense party ha kani ka snong Yaki nongket kam ka Umphyrnai VDP ki badon kumba palat shispa ngodi ei bakun thop yaki samla kan thai bat senrang ki long kmi long kpa la Pynskhem yaki ha ka khan riu tere unai lur arhaja arpusau ha ka jinga lang ka bala pen long hamadan football jong ka snong daki officer rang ba ka tanat Pulit ka jela Meghalaya Hakane ki jigalang nalor ki bor penyat snong bakun thop usordar uba Livingstone well kharkongor lam ki saw rang ba dong lai don lang ru daw Delton Marak IPS Inspector General of Police Shillong uba Vivek's Assistant Inspector General of Police Law and Order uba M Nong Hulu SP Special Branch uba P Lamare Officer in Charge Madan Rating Police Station uba Crowbox Soklet Honorary Advisor VDO East Khasi Hills District kiba mikmat ya ka Kripa Foundation nalor ki weipat la penchong kon ya ka sngi da jing mi ranti ki nong song snong ban sakhi lang nadu ki long kmi long kpa ki samla kan thai bat senrang bat ki khana school ki bala wan ban yo jing shai na ki bor Pulit halor ki kendon an Nakaliang ki bor snong ki bala ai jing kran kubleisha ki bor Pulit bat ki ba mi khmat ya ka VDP ki kentop yo ba Divinson Pynjur uba Henry Dekhar nalor uba Shining Star Kharkongor president ka VDP Umphyrnai uba Arbing Roy Kharkongor secretary Umphyrnai Hakane gasngi nalor ki identity card ki tiar kitar sya ki VDP lapen bam smai ya ki nongkit kam daw ba Vivek's Assistant IG Law and Order katanat Pulit Da ching tracer ham ching long smart jong kini ki VDP ngan ba ka ching singai kalawan ra biang ha ka sinong ka thau ko chungi but kwa ba ni thulang ai pi khnang ba kinong chusnong bro kan sai ba ngila yoi but ngila yo ban kem ya kitu kibala kali hakane ka chingdi kincha bat Drok siru kumchu klemda mo haban yetu bat ru ya kita ringkat bat ka ching emol chimot lang bat ki kimi ki pa cho kita ki khon samla kibala ngop akata ka chingdi basneu ka sinong ringkat bat ki VDP ringkat bat ka ching emol chimot lang bat ka yeng sem ki kimi ki pa ilayo ban pha ya ki saka chaka ching sumar bat menta kita kena ada complete lai banai tak kecing yang mircumur lang wat kayeng kesem mentah kila dep ladep kumbalai banai mentah kila wan pai sisi kalau kayeng ke ba bat haya kata la kit la ba habane ba kecing lot sep dak sinong kata dak bos sinong kalau ka ngiat rei ki VDP bat ka sinong ngiat rei smart ba tenga ngej ba menchua ngej ba dak kecing don jok VDP Bat ni kwaru ban ya tu episa ngene ba ni don ru kata kawi ke CC ke ba kentup ya ka sinong Umphyrnai ka lan no kerem kenton umon ka laikol bat ka lamne ka bangi khot ke CC kata ka bangi ka motif ka chongka ka long tam ban rat ning khong ni ke ching sniu chok ni saudong chokun chok ni ke chaka chungi ringkat bat kata ngi trei bat da ka ching trei lang kata ka CC bat kini ke VDP bat ka sinong nga kwa ngaduat ban ong ba na ka ching sniu ko badan 4% kumba khandai % ka lalaj menta ayu isi sa ba kasinong ka thao ka wan phai biang kata ka ching suk ching san kata ching bha ya ka VDP mdai ba su form kini ki Pulit bawan hangni ne kini ki banapo VDP ya kini ki VDP ku mangala batai mene la form na ka sarkar India bat ka sarkar India lamba kita ki ain menta kala mi ki ain thamai lamba kata ka BNSS kala ai bor ya phi ki darbar snong ya phi ki VDP lamba kita ki section life way life ulai ban phin yarap ya ki police wat ki magistrate ba phindai ki police snong lai bor phi la pen khamti ya phi ba phin kem ye ki rusnio bad haba phi kem ki rusnio phi dei ban pentep wot sa ki Pulit bat sa ki magistrate But haba phi long VDP ngan susneng takawai phimdai ban pen iba di kabor ba finra da ka to ka identity card VDP phinai chunong di Kyiad phinong
ngang ada VDP ai Kyiad ingas bilor ha lani Finland ki hangi kada national highway Finland ki Drok ngadi VDP ai pisai nga kaan ko ang balada no member jo ka VDP ule persya ya kita ki rule jo ka VDP ya tau VDP dia ban suspend bat fili ban pentip mar sya ki polis kabadai hapo SP office baya ka kerteng jo dia ban matnya dia ban kene ka identifikat ndai bode VDP ngim syu ngikem ka jo lalu Pulit penyabri or ngikem kita ban kan mau kata hendrai haka jo ka rukom ro VDP dadai tangban ongban kem Kyiad leban kem kita jenong tu kabon bahaka kamjung VDP VDP udai be trai rengkat baka snong kumman haka ne baja ka to kai ka khlam karuna kadai ka kamram jung VDP banyarap iki doktor banyarap iki magistrate banyarap iki polis katar ko di kamram VDP banyak pen bah ya ka snong ka thau ban pet ban kinum don ki brio ki banya thangi ki lum ki wa ki banya the dawai haki lada ki don kum kita phide ban pentep mar se ki bor jongka ai khnang bangila ban pas ki order ki ban khang persya ikum kita ide kam BDP batang tang hapo snong po tha ni khen betang ka Kyiad ka dik basni nrai ka perthai menta kumbalong ka phone jo phi upgrade na ka 3G ka 4G 5G kira usni orang ki update kumjo, minsya ki Kyiad, minta kila di sukunja, teng yang kunja di ubam lele, henry ken mau na ukunja ru ungat ha kata ka NDPS Act, kamut kata ka anjong Drok, ya ukunja ru pide bentep bau de Drok, bar ki badi, lane ki badi, ya ukunja kingat hi hakajo ka anjong Drok. Nafrai hangi kidon ki jong ka kripa ki tep ha kita ki bangat ha kata ki thup jong ki drugs nakal yang VDP kalau tristom he bat nilala ru benrat dungkhong ye ketika la smith ke bala desa kata ka ketem jadi ya thiet kalau along ke patah ke bahe ha rai nilala benrat dungkhong da kecinti tristom juga VDP nga aku beli ru di khot juga VDP balok khot khantam ki seng long kemi kadai ru kasin ke benengkong juga Shillong Umphyrnai bangini yo ke VDP ke badon lang hadu sorda ramba Shillong ki ramba dong bet hadu kisang long kemi ki kena samla kisang samla ke bikini trelang nomor bah teng nadu miswang la don be ha ka competition ngiju syakon tho nomor bah ka competition ka ju trikam ramba dong jukit khia te ladadon badi Kyiad ne bakem Meghalaya nrai menta kasin ke benengkong banginum yo sira bengkem tho competition ba kimkit Kyiad kam lamar ba phisia hiborok khat phila dei kinong pek perman ni kasnong ngathau haka imlang gasalang tenga ai khublei lu iki songlong kemi kanong dakwa nong dawa kabala trace tom halu kata bangila ro bangantip ba haslongi ula poi Droks tenga ai khublei lu phisia te kawiro ngakwa banong ba kacing maham ngakwa hibenbu nakaliang ke VDP ye phisia ki khna khamtam ye kitu sia ki bala yo ya kacing sumar la lai benai menta tengah yang ne bangan air ya kata kacing kerpat bat kacing maham bro nomor bah nakaliang ke snong kala pelut bet bor bet buit bet pisah khamtam da kacing yedon lang bekini sigi Kyrwoh foundation tinggal ya tristom ngim kwa sura bapin nang cha lang ni sikmat bapin tang yedi biang lada pi yedi ta kamul long nakaliang ka VDP he kali tap yang samru benai kamul long ya kata kacing lut ru kanum bakli sura ka snong pin hap tip pisian ka yeng tengah kerpat ru ya ki kme ki kpa ba pini trelang pinlong ki ba pikir ba khamtam ki khun ki kti namar ba sistem la poi Droks kala long ga kejaklam ka ba pur no we suwe kajing sniam kwa banong pi kala jelle nadu kajing tu jing thiem kala akio nadu jing di ibasnio kataru kala akio niat kren sipang kijing tu jing thiem bat ka Umphyrnai ka Shillong Umphyrnai hi kamlat hi naba kadon ka hiwe ka bayat lemba kani ka Shillong bun sen hi hakani ka Shillong jung phi hi ngawan hakapor menmit menyong ya kata kinong yalam Shillong kin menjor ya kata ban ngasngok men ngalawan hakapor menstep mensni mensyai
วันนี้กันด้วยอย่าพี่เห็นไรกี่บุญกี่จิงสเนียวกี่บางยีหลับกะจิงตัวกะจิงเทียมกะลาวันหารุกมบุญกี่รุกมตากลาวันdan bang betul siar dan betul tiap na taksi dan balute na surak ba dan ru ubalute na kawai ke jelah lama ka mobile batnang kuan kata halor kini banta ki heb ki jongi hangni ki di ki lawai Kidai kalawai kibanwan la kata jing Umphyrnai. Habang idon kino hingkai hang ni ngaspa kentu ipi. Kini iwei pi iwei hang ni kanang ipi balai ba ngakwa ban halor kini ki have ki badon ni. Badai maki hi kiban kendo ya kita jing sneo. Kita jing tinjo kini ya kendo sha maki. The don kam ye pi kino hingkai banum long parcel la bandan utu baktbet ba ajing puli ula bandan tu batbet ya ka maths udan batbet ya ka science udan tu batbet ya ka english udan batbet ya ka geography udan tu batbet ya ka sports ka nila kai udan tu batbet ka jing rai wat penno man siu yanu ru Kiong tin panang every child is unique. Man iwei piwei kulung ne kena nok kilong bakerpang. Kumju na yeng ru gim dai ban dumok ne kina ban kendo bakini kibam ler. Nanong ipi ka jing sneo kawan nang ta kawan nakajing bamdan jing kermen. Nang ta mdan syo kata kajing sutanat ban le school mdan syo kata jing sutanat ban puli ban beteng ka puli la skobek batang kata ka exam hi kabadai ngadiwan le bha kadai ka balong kongsan em ngong ipi kibun ki areas kibun ki fields ba phila ban pentebet ilade bat sobha kani kadi ka por ba pidi ban sutanat Wat pindaya light na kani hi dapi dan kat tagajing sau diau hakaman siem jong pi naba dan ba ben dan ba kho ye pi kawan ra syakta ka depression ka jing diau man siem kalawan ka jing diau man siem hi nang ta sa stang bon ki kam nang ta ki ting jing tenjo ki bon ki wan nang ta phi sakandu ki parlok ki bakwa le ki kam sneo lai phojat balai baya merjing mot bams ko tanat chu balit school bams ko tanat chu ban ngam mikpa bams ko tanat chu ban yos ko ki kintin sneng na ki himmen na ki kini na ki kpa ki kime narta kadan kabenta ka bakra ginon kai kadan kabenta ka bakra yikilong kpa yikilong kume Opinia peliu jengmat. Hang ni ngakwa ban kentu ikilong kpa ki badan hang ni. Don kam ye pi ikilong kpa. Ban don ka jingya jan bar ki khon shenrang. Bun sen hi ka kamram jong kpa hi ka de ban penting yu khon. Bat bun sen ni lab hi ukhon shenrang kham ye jan bar ka kme. Nilalap lawan shengiru kikpa kiong kumno nga long pa bobiang nga dong bokit hakabalang henry kumno ukhon janga ulen ngop hagijing sneo kabaning kong akali yo ta khpa ngong kanno ka jingya jan jong pi khpa bat ki bar khon shrang pi wong em u ja ya jan bat ka kame na ko banong ipi hakani aklamat Benia jan bau khon long utau bak parlok bak kong san baru khon ki khon chendang jupi khanang bakin phlew jingmot bat phi kumukpa om bat ki wei ki khna le se ki bala ban yalam bakla
baka juk mentahi gadi ke juk bos niu ngakan mau mensuahi idang dan tangkat tu kan ni gisnong kibanga baka jing sniu kuma mentaru ngia kren sipang tau drop tangkat tu kan ni hasor Shillong kidon kirang basnong kinong yalam kiong ngim kwa abandon awareness yole se ki khna samlai jangi haba phipani kata awareness kila ban ngok how tau drug haba phipani ma phi but ka khlem sim por sho tang hapo anriu panai tang hapo sisnam kata kasnong kala don ki khna ki bakat ni balaw ngi lawe la karpat ngi but one eye kata awareness but shu tang ha Shillong menta kala pur ha keleng saudong kila don gibi district ru imla ban perkhat menta la bon ki kes ni jich so be chek don be ke jing so ba kani kanum le jia ha gayeng jungi kan jia be hayeng ki wei kata kadai ke jing perkhat ka babakla kala ban jia ha kanu por bat yano ru kasyong ha jingkit kle jongki kme ki pa banya don ka jingya jan ka baningkong kabaar banum pendiau ya ki khon ha ka ban pendu ban sim kumjo banlong ya ki balong discipline ki balong minat ai man sim ya ki kini gidi hilawai kini future jungi but kitu ki belajat hoy kila don ki bahab le rehab kaba jenjar kaban lat ban nganong yu phi ki jingdi ki basniu kimwan kensan. So I'm glad today that the VDP of this area has taken a step to organize this function so that everyone could come and learn something more and to have interaction with police and administration authorities so that we can work better. BDP plays a very vital role in helping the government and helping the police to maintain security and safety for all of you. So I would like to thank the BDP of Umphyrnai and all the surrounding areas that you are taking this step to take care of your own selves and your own security. And like you have mentioned, there are areas where you need our help. Cannot promise much, but we will try always to be there by your side and help you out in whatever form, whatever way we can help you. Secondly, I would like to say that law, the niyam, is good for us. It is not made by the government for controlling or to punish. Simple thing I want to remind us, when a person ride a vehicle, bike, why they need to wear a helmet? It is provided in that law, it is important to wear a helmet. That is only for your safety of your head. Because if you get a serious injury in the head, a person can die or have a serious physical problem. And why do we put the law not to drink and drive a vehicle? Because one can lose control of the vehicle, have an accident, and cause serious loss of life or property. Law is good, so law is for the good of our society, good for every one of us. So we must learn to respect and keep the law. Police organization is not there to just enforce the law. It is there, we are there to help you so that you can live more peacefully, more securely in your own place. But thirdly, I want to mention that police alone cannot help you. We cannot ensure security of everyone or everywhere at the same time.
That is why it is so important that we, as a police department or the district administration, we get the support and cooperation from all of you, the individual members of the society and the organization, such as the village organization and the VDP organization. We need your support, we need your cooperation. Only when you strengthen our hands, then we can ensure that your security and your safety is improved in your village or in your homes. Menta hakani kasni gismai hakmat ublay berkumjo hakmat kibriyo bara bangi kular panpej perman banpej husiar badru banyadai akashnong kathau naki nong tu nong them kibale ye ki kam runar bat ki papen thod ya ka shong suk shong san hashnong hathau nikular ru bangin shakri ha dakabut bat kabor bangidon baro hakaban khmi ya ka shong suk shong san jong ka shnong ka thau bat haka emlang salang nikular ru banginum shaliang hakino gino kiliang nebenta bat pendak ye ki benta ki jongi kat kom balabo bed borenti da kibor bahalor yarab yanga ablay Habatin pej bahaki kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umphnyang kadut pej ya kashap plus F hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba Ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya